Kaderbar pelun juga senong erpakon kabalasong jingalang hinin kasngi. Kasim sendan ni kasenjam da gue kasur ke bateng ban belu de borok ki barjela. Ki buan sengkam sengjam bat ki basong wai ki basa anya po kasnong. Hadin kijin sya punya busmon ju we orang ba na kasnong ha ubar jela. Ubatrai belah kedukan bam RN Sharma Hotel kabadan hapo upur usam jo kasnong. Kum ban syupen kan mau biang ulet ba kermen leng do nong light light pras nem kerta. Ubade unong senong jo kasnong erpakon ula syatir da kekan jalan tang hai kebenta jung kli. Hadu ba unda kelas sendan haka katwe tarik ujamang arjar posau. Haka por kumbah news tiang i janmet bada kamer ka jung u ka balathia aleng ketar rangkat ka jin lengkin kasnam hapo ka surok snong. Lalap da ki brusnong haka por kumbah praba JEA haka tehi ka ju gamet. Ka jing shim jung ka bor ka bah kli ka dorbar pelun jung ka dorbar snong erpakon. Ia kan ka senjam ka bateng kalong ru ban penpau ka jing pitar jur. Halor ka te ka jing syak dekat ju borno ia ka jing iem jung te orang ba na ka snong. Hau te ubar jela. Kabalawan ra ka jing bom sngany bar ka jing ting jing sme ki pajba no snong balang ba ka ne ka senjam kino alam snong kino ka jing kermen banwan ra biang ka jing sngany bar ka syang suk syang san hapo ka snong ka thau haba kran syakilat pathai kubor na kaliang uba em thongni rang ba snong baru ba lambor karsilot general secretary kala rairu ba baru kino tre barjela ki batre belah ka dukan bam RN Sharma Hotel bat ki bawan syongwai ki de ban mi no na po ka snong hapo si benai Pana markim don setia ka no ka jimentoi bar ka jingno senyang syaka imlang ka salang susu na ne syakmat ka borbah klidu kata ka dorbar pelun jo ka snong erpakon ka balai si mentalang da baro ki paiba no snong bakan thup na du ki samla kan thei shenrang kilong kmilong kpa bar kitemen kisan klasim sandon ne karai ka bateng banane syakmat kanom ai jingbet ne ka no objection certificate chu syaki bar jela ban sengi ki kam ki jam ne ki business hapo snong erpakon aga ngin gesi arpoi trek ia ke bakum ke dorbar senong erpkan dorbar pelun ik bangila yo ban khat ban penlang nadu ke por khandai jim step ni ba ke jingwan ni pai ba barok kilong ke berhenti nadu ki khun samla kan thai sunrang gi kilong kemi kilong pa wan kita men gi sanru ke shimenta ban ya dan bentah akan ke dorbar pelun ke balok khat ban penlang da ke dorbar senong hi barok wei ti ka phang hi ke ba kadorbar pelun juga senang erpukan ke penlong haka arfoi terik kalong ba halor ke jingsim rai da ke sur upai ba nong song senang na ke benta ke jing persya ya ki barjela ki wan sengkam sengjam hapo senang erpukan bat kum juru ya ki bawan songwai hapo jong ke senang nuang kata ki sim yang senjaman penlong ke nika dorbar pelun ba ke karai ke jong upai ba ngide ban le nang ni khmat di halor jong ke jingi keren ke bala ne bon kenta bat ke jingi simentalang jong ki pai ba nong song baro nadu ki khon samla ki tai sani bha bat kum juru khamtam kilong kemi bat ke ba kham so song kun ba kilong kparu ki sei kinya ki jutang ki jong ki ban pensisa bat ban ye tiar ya tai halor kani ke phang ke ba ka dorbar snong ko ra da ke jingi keren lang nilai sim ye ke sinjam ba kum ke snong hi baro ko wei ngit ikmi ibnya ya ke barok jingdan ke jong ki bar celah hapo snong kim simlawan ra kono kono ke jing mentoi ke snong ka thau kim simlano sniang ru am ya ke imlang salang la kayap ke im song bha ka song si bat kum ta ter ter ru tin mar kata da koi ke sur da koi ke jing mod ke ba ngi hi ni yo sngo bat ngi sngo tenat ba ka dor bar snong hi ke general body jong ka dor bar snong ba khli tam la shim senan ke senjam bangin be no sendan ya ki barjela ki badan ha kani ke senong jongi ngin nam sha su ban INOC ki bakin tre ha kani po senong jongi bat kham tam ki nong song wai le ibam sim lai dan mentai em ba ke senong kadang suk bai ki ban pha le no jong ki senong ki tha sekai ke ba ngi na ke liang jong senong ngidan ki sabut ki saki ke bangila ban pensisa balada kini ki barjela kini no ru nomor ba kat hadu men kini ki sngiru kim simla dan kini ki kat ban pensisa ba kidai ki nong song ki bapura po jong ke erpakan nomor bagi kat ki slaban pensisa jong ki kim dan kweru lai bade RN Sharma Hotel ru ikot ki sla jong ugila felot na kaliang jong senang kim simla sem kanu NOC riu penbiang tang ha bede ba district council di nomor kata kan dorbar pelun hi labatha ya ke executive committee ber kador mas nang hibar hoy bakam de issue ban ai ke NOC ban issue NOC ya ki bar jalan nang ni khmat hukum ju ru ka dor bar nang hibar hoy ina sim karai ke sinjam ke bakhat do
bangin pha ya ka jing pentep she district she deputy commissioner nang tar kum juru she ki chau SP jong ka ribuh district bat aki ki department ki bai tungkhu ba kani ka jing terekam jong ka snong jongi la kan lek she district council ne she kan no department jong ka sarkar kum ju in pha jing thok khnang ba baro kin tek ya ka sinjam ka ba kum ka dor ba snang ni shim nang ni shkmat Kumalayo siyo mta shikmat lapis siyo da i general secretary jungi ti kadar bastang hi brakawai kalarai hi da kawai kasur ba ya mentahi kadar bastang ni hapan permino yakini ki non travel ki badan apa istang jungi kumalarai kumalapan bena ti nakadau ba hi ka ba kumbangilatip ba de nakadau ka ba uneu barjalau bala simno ya ga jim jong ui na kinong song jongi bala pengta mat yong ya ga stong hi bro kawai tenaga liang jongi ka dor barisnong nila persangkat bala hi banyada hagwede berkene ga jingjia krang makan numdon kano kano ga jingma ga jingmasaw de na kan ga senjam ni hab banya chakmat hagwede berkene ga jingjia krang ba ikun samla kinong song ki bemarjan marpa baga jingbitar jongki kan poi sega kabenta kaban hab ban yajat japrah ke beja yadai berka imlang salang namar balada ngimla ban yada menta yo kadon ka hadin habut kelong nagaliang kadar barstong yo kasem jinge tingi penbanasha kikinang patai daga ba buram hi tang ba nya buram lang ya ka hadar barstong buram kinang song ni buram lang paradong prathan jingi hi paradok prasnam namar bakan ya ka jing syak penyapi kamdei tang hapok kasnong ngai skam ba kakta ru ya ka ri berkacat bendu hi berkawai nagal yang jong kadar bascang hingi sim bet ya ka sinjam ka ba ya mentahi kat bala in kerpat sakibor sarkar ru ba kat sabhaban sim ya ka sinjam ka ban hapan le ka badan kam khang makan numdon kanu ya ki pateng ki khun jong ka beri hunya terap hi berkawai kham tam ya kadar bascang ar pakon besiwa